uba aranik ton lingdo tongkar uba de unong mikmat jong kemau kerwat constituency inin kesengi kat pratrik uno apra arja arpusan ula jurip kenden ban lap dalade ya kajing trekam jong ketika skim di balatip kum kasakwang combined water supply scheme hawa rilang sakwang kabajngai kumban nyo kilometer AA na mau kerwat southwest district Khasi Hills district kabala baitingka lingbaka rural infrastructure development fund RIDF akajing lut kabat khatlai kelur bat ulapan pau ya kajing kemen kabakraw hadin ba ulalam bakane ka project kalatri kampura laban kedau bakajing job jong kane ka project sam umbaam umdi kabadai jong kesakwang combined water supply scheme kadai hadin kajing let jurip jong uba arnik ton lingdo atongkar ubadai unong mikmat jong ka mau kerwat constituency haus nam arjar arpo nakajing let ya gejat jong u hadu arkanta siteng hakapor budang bat kum menteri ketenat PHE jong ka sarkar jela kajing ya gejat jong u kadai nadu namakreu jakrem hadu jasyar banwa de katelong hawa rilang nakabenta ka mau kerwat greater water supply scheme kalong kabaseso ha kabawatla syam latan syu nawa rilang nakabenta ka MGWSS Henry nakatay ka jinghiar jurim layo ya katulong nakabenta ka sakwang combined water supply scheme bat menta kani ka project kalatrik kampura bat kilay tili kisnong kata ka sakwang penden sakwang bat marsilong kilayo lingba kani ka scheme hakawi pat ka banta uba aranik ton lingdo tongkar hadin ka jing o jing nam jong kipai ba ka thain singi mauleng halor ka jing jot no jong ka jing king ya gijat hawa rilang akaba kipai ba nong rep katay ka thain ki ju pendon kam nakapor syakapor nakabenta ban let rep let riang dalade ula let jingo ru ya katay ka jing king bat ula kular masa penyo skim no ha usnam arhajar arpundriu nakabenta ban china ya kate ka jingking ya gijan na ka benta ka jing mentoy jong gi pat horam kawai masuk kepada kalong badu iba kene kawa ka idon jikermen ka dap ka bat habay keren bat ki officer kam tamay tresnong idon hani menteri snong idon rukni ki rurong ba kiba idon lang te isko tho bana kaliang jo ka jing don jo ka don ji atadin ye te hoy nya so kemen ban kan mau ba kade ka scheme kadai ka wei ki skim ke bahedu ha to kopor ha arhajar arpwe arpar ka bahedu na kaling ju ke skim RIDF ha mekhlia kadai kane ha ka ba ka amount joka kala po hedu khat lai kruri tingi sukwen badyo i ba kam sim lale no nang kong kane ka kala ai ha ka jingi sang sinot ha ka ba kala sakri gi pajba ha ka po ji sang sinot ka ba pun ba kilo jing kala nang ne ho ji su tho dang don kam ka jing penbiang kajing penbiang wala kalolong function du menta tandri kidang don ki badang la ban hab ban kampan ba kam tom ka maintenance haki bangi ko ban iba kan bit kan biang kam tom ka jede jong ka bom ka jede jong ka light bakin don bakin biang man kapor kanang bakan la ban ai sya kum balak linti ti supan ban iba kane ka scheme la kan la ban don kam ki jing penbiang tandri kala trikam kum kalong menta isukman ro bagi don mentahang ne ban yang ha senda jong kane ka jingking hadin jonga karon ka jingking idon di ba hai ten wan ba ten wanyang hai ten wanyang ke bai lawan kenang barwan pen yang ai kane kamtam i wan nam taki snong hangtai nam taki snong penam sau snong simoleng hakaba ka bon kirong ba kira karpat yang aban ong bangi den kamban snabi yang kane ka jingking skop kemanam perken mau bakane ke jingking kadai ha jing ice cream jong i ba virus i MLA ba mensua ya ka bagi skop ai kublai i la im don syu ka partai henry la yo i ke jing kam ban bu ke jingking ya kidat ha ka bakan ai ke jing ku ya ki snong ke basini sliang ya ka bakin ya ban yaj ban wan ban rep ban riang ha ka ne ka them sedin bar kum juru i ka to kene ki pajba na ke song sakwang ki bala penon kam ya kene ka lenti bat kentup ru ya ki merat ki mereng hakabala itu bawat ki mesi ki belang rupiah tinang ne oi kadon ke jing iman mar simdon ki railing ban ker te kadon ke jing skos air ban yat te henry ni skop tanat ban i ba kadang don katu kan ki benta marsiteng kadang long bat trikam henry bangi pe ke katai marsiteng kala kedia kam long shu ban kam kala don ke jing ima warlah haduk menta ki pajba ki dang yat henry ngas ngau ma tat
bat kamtam balai itu kana ba kadon kemasi ke balahap bat kelayap don ru khuna balahap tandri human saw te klamyap tandri ngim ko asyu ba kita kinjia te ngalawan khnang hang ne baron pej ban suthu ikijin kam jo kana kelanti bat ikabangin persang ya kaba ngin bu skim lai kene ka banta jong skim jong snam arpusan ngila debu lupa tandri ngim la asyu pen kala tandri nam ta snam arpun riu ngi i kijin kam jo rejiking tan marka ngin yo ban bu skim no hausnam ar hajar arpun riu na kamta baki pajba kin yo ban ya ti nang ne baro batna tana silang bat kini ki snong sakwang ki snong markau sene ya ka baki yo kam me kini ka lenti dikata kari ke jingwan jongam ta sngi bat sukman ban perkan mau ne bakane ke jingwan jo jonga kamtam me kini ka skim kadi ka surprise visit ka surprise inspection ya ka bang sim yathu haki officer ditang menemen step ka por shpowaje ngala phone ya ki ya engineer mun ong ba kwa bandai pej ko skim hasakwang te handai wadlah ka por ka kerki tang arkanta ki opor ti layo ban pha UGE ha ka bai basuk layo ban lang batngi ban ya sakhilang ya kene ki wan pej ya kene ka skim in persang balai kumne da ka bangi kwa baki skim ha mokrot konstitusi bar kene district jungi kinlong ti batrekam omde tang ha ka por ba inspection handai kin trekam ha ki por baro ta kene ka jingkwa nak lai jungi nak lai sarkar bar kene persang bani putin bat lesik bon skim ki bangin le kumne klam rapentip haki bor sarkar handai ngin le lakalai ban pej da ka bangin lap ya ka jing sisa ki function kumno laki trekam em ki bit yang em ki skim kata kene ka jing tumbu jong kene inspection ni ka bang lai ban ngalai on phone wat ya menteri ro nang sipun menem step orang don halti la sipun menteri na dolong kabala na pidon por ya in letang ban ngaban pe in skim ban sing ai kuri sipun menteri bela plak por khnang ban ya wan rakat ban nga hagar step pemta sempat ai kublai baro ini kiri ba ki bedan nang ban ki bok bang ba usnem ba kan ka Christmas kan dei sya ka Christmas masuk bakmen ya ki pa baro jo ko kurang konstitusi bat ya ki pa ba di step kali ai bar koi kublai sipun